Kumlei pi baro sai simpan kamiet besuk keman ti ya kai kebangan pen sengaw pi mentaka sengi kalong halor ka jingstart basisha ka jingstart basisha ka jingstart ka basisha ti kai ka jingstart babun sien kibrio ki kran ki pen sengaw ki pha message janga ki ong little knowledge is so dangerous. Ti kai kata ka jingnang jingtip ka ba phi dan. Hato kai kata ka develop ka ba phi la ai. Lada menta phi ong bala nang pareng la start. La nang Hindi la start. Lawan pulis sabar la start. Phi ba full knowledge kai ka developan. Try nging man la. Mentala da pikiran kata ka jing start ka ba phi lawan pulis sabar kai ka develop ne. Hatung man la. Ti ka jing start ba sisya ngan ong ye phi iwei pe iwei. Namar kita ki ba start borobor ki penok men siem ye phi ki ba bien. Namar ba ki sengaw start ki iben. Kanang ba pindup ko ngo iki. De na kata ka daw ba ki sengaw start yala dia. Handre mdon ba start apertai ngan ong ipi. Lemda kila yuk bor na ublay. Kajing start beri bor khoj kalong tang ban kamai spa. Kadi kata kajing start ban kamai spa. Handre kim sem la perkhat ba kajing start kadai ublay ude kajing start. Kajing start blay borobor kahiar pateng la pateng. Handre kajing start beriu kadukut no tang sisteng por. Namar balay kata kajing start beriu borobor ngi buri buj bat ngile ki kam kimbom pen sengo bahai ublay. Dei na kata kadaw babun sien hi haka imlang salang ka saja ka ka basniu namar ba ngi klam pendon kam da kajing start jung ublay. Ngi pendon kam da kajing start jung ubrio. Dei na kata kadaw babun sien hi haka imlang salang kami kahuri hura. Kami kajing ya kundrum kendram ti de na kata kadaw ba ngim pendon kam ya kajing start jung ublay. Ladang ngi pediang ya kajing start ban ngi pendon kam ya kajing start ba adu ublay. Kanong ka bahasi buan ya ka imlang salang ka jung iru. Handre ngi pendon kam ya kajing start kum ubrio kajing start brio. But de na kata kadaw wat kaktin ublay ru ka ong mo. Pikam burom lani pikam mani yaki any bat kiriti dustur thau brio ban yaki hukum jonga. Ti kita ki hukum. Kam dei tang ki sipau tali ki hukum. Kita ki hukum kidi ki babon ki benta ki bangi hap ngin sai share hadin abut. Menta namar ngi ekran ya kata kamut lada ki ekran ya ka gospel ka dei ka jingkut. Ka basdang phim sem latip ai. Ti menta shua ba pin comments pia bunya ya kata ka gospel ngaru ngala puli ya gospel. Ngadi ukun Kristan ngatip ya kata. Handre ngan ong ipi lada pinya bunya ya kitu kinya baro kamdon jungmot. Le ya la dia, puli ya la dia. Kanang ba pindup sempang, kanang ba pindup start. Namar ka jing start ka di ublay. Ndei ba pin penok men siem, daki ki ba pin penok men siem. Pi perkhat bangan no mesiem lemda ublay hi ula hanga ngamla ramanga ubrio. Lemda ublay uim hanga ngamla ramanga ubrio. Lemda ublay hi umdei ubastat manga ubrio ngamdei ubastat. Lemda ublay hi uthaw yanga kamut umdei manga bathaw yu. Dei hi ublay bathaw yangi. Dei hi ublay utrai ka jing imjungi. Dei na takadaw wat yalam bakla phimla ban yalam bakla. De na kata daw ngan ong ipi mentangan pulie ya ka kitab jung usirak. Ka kitab usirak kalnong bakat kendai. Nadu kadakot ke bat nyaw. Wat ju ya yalam ya ka jingi keren. Bat pin om du ru hala ulok ne unong syun wat ju penpaw ya ka. Bat lemda ka long pap ya pi wat ya thu briu ya ka.
nabalada don manore mano uban kumyo sngeu dakaba ap sentiat yepi kan poi kapor ba unsa ijri yepi hatu philayo sngeu ei le I kan yap bat phi tolong ubaslur kan ombthei yepi tang ubit uwapang su yaka ei ba yathu yu alakum ka kanthei ka basu kha kum ukhnam ubangam jalang ha kalbong kan long ka hamsaya ya ubit khikali yala ulok yo omdei ma ubalale bat lada ulakum le un omle shu khikali yala upramarjan yo omdei ma ubala ong yeka handrei lada ulakum ong un ong shu hadin habut khikali yala ulok namar bunsien ka kadei kajing that rong kumta wat chunget kat bayu sngeu don teng ba ubrio ukum laj khlem damut shisha don mo ubom ju bakla da uthli da kali yala upara marjan shua ba phin berngem bersit ye bat nangta I ka an ubahalor tam kan trekam ka I bat nangta I ka an ubahalor tam kan trei yala ka kam kajing start ba shisha baro kajing start kalong kajing tieng burom yu utrai bat kajing start baro ka syong nong rim ha kajing pendap ya ka an kajing tip ya kajing sniu kamlong kajing start bat omdei jing husiar haba kiriu bomman ki aibuj don kajing sian ka ba ijli ubom don jing start udei ubi kamla ubriu ubating blei wat lada uduna jing sempang bania ubasian salak ubayu an don kajing sian kababnya handrei kabamle hok bat don kibriu kibale menle bha bandup yo yala kajing thumu don uriu pojat uba pendam yala ka khli kumba khuslai phause hapo upon tang kajing syukur utap yala ka khmat bat ule menle bom yo sngeu bat haba phimpoi perkhat unyo mantoi na phi bat lada umyo dong banle sniu namar baduna bor unle tang shu yo kabu ju ithu ya ubrio na kadur khmat jung bat om ithu ya uriu perkhat na kadur kadar tang shu ya kandu ya karyam kabej ubrio kajing rekhi bat karukom ya jung kipen ulong ujat brio ubakumno kani kaktian ublei ti deina kata kadaw ba borobor habang apuli ke baibon ngong phiru habang apuli kani nga ajung mot ipi lada phim smart ban puli lada nga puli lada phidei kita ke ba pediang ya ka eke jing bha tipliet lang puli lang kadei ni em kumta ba puli manga tipi pat ki para jat ben riu lojong lani ki khon ka briu jun trep balei ba pia bisar man ya ka ka bangang pulia pia tim teman datinsi pia kran ki kentien bomlong ke ba thau yano ngangam dei ubri bodom di pi tang kadur khmat banga idom handrai phim tip ya ka jingmut perkhan ti persyang ban sngotu shua ba phinle ya ka namar balei kapan bit brio pemban ya ki brio ki bas ngotu kapan le ran penban hakitu ki brio ki bas ngotu ti long ki basta long ki basian long ki basalak ti mdei than ban pen ya ka jinglong ka ban po man sim jong pi sabar yo ka poi ka le ran mo yo wan ru ka jingjot ala ka man sim la jong ti dena takadaw hanrei habanga thawi ka ni YouTube channel jonga kam dera na ka bantaban pen snio warra khubur snio eru kam don jing mentoy ra finra khubur snio namar ngang ong ipi ngahi kai hok ipi ba kumno bangin baha haka imlang salang jungi ti kam dei ba bandon kano jing thumu basnio phi pat philayalap de ki kantin ki basnio ba uwat chani ayu te wat kumta kumno phintiep haba phi yala der phinang dei ubrio phim der ublei kumno in batai kata
kalong ka jingbit brio kan bania thok para brio kam long ra ka baba bania thok than para brio kam bahara kamut uble yu I phi prakhat ba uble yu I udan hang neru udan hang ne perthairu hande phimla ban yu I yu denang takadaw balada phi prakhat ba phi pensong nurim lalu phi prakhat ba uble umdon te kamut kaman sem jong phi ha ka we kasngi tan da phila athia ajing thia am hakata ka por phin skan mau yu phin sa sngo tho iru denang takadaw ka baro ka ba uble hi ula wadu prakhat banga ngastat dei uble hi bastat dei uble hi bala te pensong nurim yala de ya ka ka ba phi sngaw halaman siam te da pensong nurim kam jude re ban chu prakhat sniu bar khoi lada ngabha yala de te kiwe ru ki bha baro lada ngasniu yala de baro ki bru ki sniu lo te dena takadaw hakatrekam trejam hakran khana kakten kathli ngidi ban nang ban buram mi kiwe lada phi buram mi kiwe kinsa buram mi phi kwa ban yo prolog sibun te nang kakran khana kakten kathli ban buram mi kiwe lada phi nang ban buram mi kiwe te kiwe ru kinam buram mi te tangkine kinten kublai sibun ni phi bro